kan badang la ban penbaha bat penitenat ban le hagar kom ke badai bat ke bayhab bat ke jingdon kam keju penlong ye ke mensim ban sok bat habasuk ke mensim ki baro ki aj bej na kejinya jongapor bat ke jingdon kam ban penbaha ye ki jaka sekri belai ki balang baper ki persang ban penbaha ya ke jingmane bat yile ban penyo ye ki jingdon kam baro hapo jingmane Henry om lapat ban len babun sin ki balang ki bedang red hagarta hadin ke jinglong balang bapura ki don bej ki jingbom la ban penbiang kebalang Presbyterian Borkhat Sari kebadang hap hapo ka khat ar langdo mingi pastorate hapo ka ribhoi sate presbytery jong ka ribhoi synod hadin ke jingyo ya ke balang ka bapura ha ka khandai tarik unai lor arhajar khat phra dag jingdon jong ki life ar teli ki longyeng Kristan hakne ka balang kala nangya chacha ha ke jing raman sim ban scam ka jingej bat nangroi ha ke jingdon ki longyeng bat ka balang ru kala sedang ban sina ya ke ying mane ka bapaka Henry kumba kalong ka jingya lanti jong ka balang menta la nyau teli ki snem ka dangdon kam ya shibun ki jing Kristan kene ka lapan long ya we urang ba bala yo ya ke jing tip bagane ke balang kampat don ya ke bajering bantit haman la kapor balong jieseng ban khot ye ki ba ban biang por ha kapor penlong jieseng badak mansim jong ke jing sokhya bat sngau e yele ki jong ki para bangej ula penthit ye ki dak bajering uni orang ba ude ba dipendro marsing ubje khot kum ba WD marsing ubadei na ke balang Presbyterian lakhar ubabatru kum presiden kan dong tulu matan Presbytery CE Union Habai jingkran pedeng ke jing seng duai ke balapan long ha phalau jong school Borkhat Sari Secondary School ke balai don lang ki teman besan ke tiga balang ki pat irungai ke balang ki bahi ngasem bat ki para nongkit kam na ki balang baper uba dipendro marsing ulai thu da ke boong bahadin bo blei ulathe ya ki jingker khu ha ki jing terekam jong u ki ba man la kasngi bat hadin bo latip ya ke tiga jingdon kam ke balawan ra ya ke jing pentip lengba ka khun bahe jong u kabatere hajan jong te kebalang kabala pentip ia ke jinglong jingman bagane kebalang kala syutit da kebaje tit kum kibaje school bat bon kilong ying kimla ban yosngo bat kene kejuan ra ia ke jingbom renti ke jingwan poi jong ipat jirungej ha ki jing syakri blai ha yimane kumta tang hadin kat to kane por jong ka jing ekran suthu bat kitemen besan jong te kebalang lala ban penbet ye ketika kam bat menta kasngi utei urang ba rengkat bat ke yeng kesem kelelet ban IT ya ketika bajering shushu uba dipendro marsing ulang bagane ke jing IT ya kene ke bajering ka longru ke jingker khu ke bakrau om tang ya ki pa irunge kene ke balang henry kan long ka khobor sya baro ki briu ki badan hagane ka thain ban tip ya ka por long jing seng hagane ke balang nadu ki singi poya khamtam ha ka singi ublei bag baje kan sawa ha man la ka por balong jeseng bat kan long ru ko khobor sya ki briu ki badan seng ne ka thain ki bom pat itho yau Jesu Kris bat kham kerpang eru ya ki paraman sim ki badan ha district jail jongri boy district ha mausun tai ka badan marjan bat kene ke balang bakin yosngo ya ka jingsawa jong ka baje na ying mane bat kintip baki pajrunge ke balang Borkhat Sari ki lej ban syakri blai ha ying mane jongki nalor ka ying kasem jong ba dipendro marsing hagane kasngi laidon lang ru ki temen besan jong ka balang ki bakenthop ya utemen besan LS Sokhwai utemen besan RS Sim uba S Markhap ubre secretary balang kenthop de ya utemen besan ND Marsing ubala sami ke ktin jong blai hagane janmet ubade utemen besan jong ka balang Presbyterian Shaken lembat kiwe Idon ikun jungai betreng nepo district jail. Isya itu kana ilong bagdon kapalang kebikilayo la kajong kapalang kila don kita berpesan andre ke susi kalong pa tu long ke padon ke bajering. Syok da itu bajai basu. Syok da kekti.
Tega pen perkhat yang aban ngam sudang syuman yo tia yo dem ngal ong ye khun ba to wadu jikermen ladau blayun kerku ye ki kam ki ti ki jingtre ki jingta ke jonga ginsa ye thau ki lap ki denti ban ngada kwa baku ma ki tu ki jaka bagin don ke jiges nok tilang dangai gini ki dia senam ki wala dep kum gede ke ju ke program ye yo ban pendap hang ti ha ke ketoj jong ka kenhun Kristen ke bedon hang ti ha kang kede ke jem riu lalung ke bangim ya sutu ikten de telik ndre don ki kasih jongi ki ba trai hang te kum di mission ukar ngila don ke ji kedu ngila la ban pendep ngila ai subhang te ke we ke bejering bat katto katne Bible lamba ka Gideon aga jing ye don lang rekat imam kedu jugi tensat yang dimensring bila la ban pedio te ngadap bagi jingmen ke bakrau bau boleh undang peteng bani kerku ye kecingim ke jonga tarakan kelima ke bantapat ngele yo bani don rekat berpiang ne te ngi wan rai piang ne ye ke wei ke baje nak banta berpio ban persawa haman lagi por baro dadu kamit ngong ke jing sentuai ke balang kamit balang kamit ke riu khot kamit sejan bat ke sniu trai bagane ke baje kan sawah gini tem jong kaneka area merengar ke pun ki pramansim ke bekordol ki bompat itu yo diskures baru ladangi pai sene ke liang idon ki pramansim ke bekordol ki basa ketika kendro ke bahe ante kum ki dong sa apo jer te nasnotnat pan tip don ke we ke cing tu khana ban ong ba haba ki baje ki bathiang ki sawa hakishnong Bethlehem kapaniyo i kabinsim ki baduk ki barangli ki badona pedeng ki syate syakum ki badona pedeng ki jipang ji som baga baje ke kristiu tia ya ki barro ka ai mensim ya ki langba ka khobor jong ki sawa ka jongka bakin pai shoble dengan ngai scam badaga jingai ke bas scam ngawan ha ka ni sni hanne bagi community baga ni ka baje kan sawabat kan ye khot ya ki wei ki mensim ki kordor ha ki ni tem ki ba dandun kam sisu ya ki jihirap tena ai rangkat bat ka jikku kerdo syaka balang hangne bato boleh ki jingsuk unang ye don rangkat bat pi unang sai ki dong trai ki bas ngau ye ki jingkhot ke jongu un sai ki khud samla jong balang ki balong ka nuksa hakane ke jaga ke khantam ke bompat itu yo diskures baga ktin ke thlik ke bagi kren ke riam ke bej jengki ke bhala ke si ke kam ke bagi le hala ke por baro par ke jingmut jeng khat ke kersoi na do jengki kanlong ke ya dei dur bar ke gospel ke jong kris bagi we ki bompat itu yo jisu kini yo i bapleng ki kristan bagi kun ke jengki hilong hakane ke dur tengah kerpar ro hang juga por ba phin subha nagaliam juga balang banbu ia ke jingduai ke bekerpang naga benta jonga ing kesem ke jonga bat ke tim ke bangidon kamtam gini gi samla ke belai ke jingduai nadu mene ke jingduai peremsim bat ke belai ke jingduai ke bekerpang gini gi samla ke ju Kristian yang aman ke perbaro hangno ke bangidon program kim ju ino enga ia semran na ke por ke por te sababan duailam na bata jongkiru kumju bakinang la na ke por bandang ya priang ya ke kubur ke tim ke jumblai langba ke urundang besyang bat ke surjing tiam ke bakit ai hagono ke jaga ke bangin nagdon hagi por pergi program ke bedang sa ke jongi tegene ke por nga sobaban khot ya boro argut ki temen san jong ke balang ba kin sobha manwan angne ngan IT kene ka baje to kene ke baje ke ba nagaliang jonga ngala pusang ban how will I get it? But I think I'm saying I can control balang hangne. Ito boleh disebut dalam kata ki. Dengan san komiti balang. But paro ki long kepa happy baret. Badon apa je balang dengan san nang roy hal kesim. Increment balang baga surji sawa je bane. Kadi ai pat sawa sing ni dum ten ba don ke cina ba ki warranty ba. Pinang la ban tring ye duwe pat mesim. Bomba itu disgrace. Dan san
Tato jika di sini nak pergi bon hak teng ke jumlah pa boleh kon bisa disebut kandang lagi kena ke por tapi je cuma di balang ini baik justru untuk kapten menteri aku pura menjadi amin kalong ka sni ka sa jikta ya ka balang ga jungi hang ne ha ka balang ga jungi ka bade ka balang ka dak mai ho ya kum ti balang ga jungi ngila don be jinge perkhat ban thiet ya kene ka bajaring handrei ka deha ka kum ka ta por ha ka ba ublei ukran haka donut bana ka sim ke jongpi bangi scam bagani baro kedi ke kampla abau play ulale tekum ka balang nginom la ban klep ya kene ke jingle baha ke jongpi bat kai ke ba pensa jingkin mau ya ngawat haka ba donna te ka balang o sokha baga bajering ke bangi ngidon unti balang o sokha kadai ke bajering ke ba laai dai ba di lapang bat ke pensa jingkin mau ke long bakat baga ke bajering kadang pa kadang riu ha ketika balang ke bangi dan ikan mau ya ke kerteng jing ba di lapang bat kalong ke basel kumen bahan ni ke balang ke jungi kat baka kani ke baje kadang riu ngingit banikin mau ya kerteng ke jongpi pernah kaliang jong ke balang ni ai ke jingkir ku kerdo ha ke bau blei undon rengkat bat pi ha ke bapin nang yo man ya ke jingkir ku ke jong ulung bagi sini ke por pedang wan ha ke bapin nang la syu ban ai ke jingirap syaki wepat kiba don kam bat ngi ngada sukumen pada sing sarong pada ketika than ke jongi la ke than nung tlu than ma than ke jongi hati ba ki barlok jongi la te ki bokloi ban ai ke jingi rap kadai ka jingkmen bakan long ru ke jing sarong la ke benta ke jongi iwe te ai ku bleilang pi baro ki parlok ki bawan kumba lakren dai ba marsing bagi don ki para bangit ki bawan na ki balang nang te no umjari ban besan batna lakhar bat kunta ter ki don nam sau nongri bat kalong ka jigsu kuman haga bapi koloi banwan sakane ke balang ka jongi kadai ke balang ke badang red ke balang ke badang plot idang don kam sibun ki jingkersha bat ngit scam bakane ke balang ke jongi kanang roy kanang san hagisni bat ki por badang wan ngamla ban jer kerteng dut di barok tengah ai ku blei pi atau blei undon rangkat bat pi hagisni ki por badang wan bat pinang yo mat ki jing terku ki jong ha ka jing em ka jong pi ngiyo i bagani ka perthai ka bagi don menta ka nang kala na ka we ka por so ka por ki jing sleu ka nang kenrei ki jing boman ka nang bon ka jing baha ka nang du no kat bagi swi ki por ka dang ya nga ka por badang khna ki don ki boang bagi swi jongi ki de ki swi ki besnu ha ki swi ka pamenta ka du karta jonga ka la dong riu photam ngadang i bikin de jing sniu kinang kiu na gue kapor syak gue kapor lai sisa ngemla ban len ru ba jing bhar ka pun ma rei le de jing sniu ka dan tang khandia ta ru kane kadang la ban pun sniu ba kadang pun jot ya ka jing im jongi ki briu kad khat ka bang ko ai ka ban ya slok ha kane ka jiseng ka bang don manta kade na ka jirwai samudo bet ka bang la ban siam hagar khot kaba kalanong kanombar kaba sampulai ya kaba kene ki jo ki kenten ya la ban siam ki kasam kanombar kaba khatsao kad khot kaba ngasukwa aga ban slok ne long tang agi dei bai kad khot kaba nungkong khnang bangin yo ai ka jingmot hagan ne ka jeseng ka bagidon menta kane kad khot kad kom kanombar kaba sampulai kasam
hak juga poru kasam kan nomor bakatsau kan khot kan kong hi ka ong kumne ubabit uong halaga donut dan ublay kilong gibop ut bat kelele ka jing sneu bai jili dan syuk ubale babha ngan pule yang saya sin kan ke kentin gibong kumne kan khot ubabit ulo ong halaga donut dan ublay kilong gibop ut bat kelele ya ke jing sneu bai jili dan syuk ubale babha brem ker khoi lomba kan ke por abangi pule ke ni ke ken ke jong ngini le jak khmat chu lomba ke jing dumai kokpa ji wa pedeng lomba khoi ke kateng jong me wan ke ma chu me long ke mon chu me atrai me la penieng ruf sekri chu me ke jaka ke bangi don gange atrai ke don hakan ke por wa menta na lor ke bangi yo ai ke ban pendat ni ke program bakarpang ya ke ban me ker khoi sekri chu me ban ai snu ha ya kan ke bajering ke belong ke ban khot ya ki para bangai ki chongi lane ban pentip ya ki no ke jingja hapo jong ke balang ke chongki idon ne ke kubor bar ke por ke menta ban ai ke jislok kerpang nam ta ke para bangai ke chongi ha ke jeseng ke bagi don menta isnai ke ko trai ha me peniang jong sekri wat long ha pedeng ke jing telot ke babun ke bakum sekri jong bangai don penan kam jong sekri jong me ayu me mon ban keren na banta jong sekri jong me ke por menta tos ngoi ke duai ban kot chongi hakatem jome utrai banam pnim Jesus Christ duai amen saja sen ngan penpule yang kene ke khot ke ong kum ne ubobej ulo ong halaga donut omdon ublei kilong ki bopot bat kelele e jing sneu bai jili omdon syu ubale babha kandiat hagaji dei bat kane ka kitab sam kane ka kitab sam kade ka kot jirwai bat ka kot jingduai ka badon hadu kumba shispa sanpho tuli ke numbar kane ka kot jirwai jingi ka don hadu ruspa lai phupra kane ka kot jirwai ka bangi ong ke de ka sam jung tabit ka don hadu shispa sanpho tuli ke numbar hak jisya kadang rit ma dara perkat ya kane ka kot jirwai ka bangi ruai ndai kine ki kot jirwai jingi don ki khot ki ba khamrung kot kebajirong eru kalabandon reu niau pra teli ke khot ne khandai sipo teli ndri haga kitab hagane ka sam jong david kilabandon ke khot ke bajro hidon da ke badon ke khot ke khambon ma bani ke kot jurwai ke bangi ruai ke bangi penkam ke jeseng ke jongi la tho ya ke kitab sam na ne ke jurwai de bon ke nong tho ke por ke bajlan ma kam ne ke por ke balengkot hagapor ke bajalan ma batla penengkam ni kan dagi pak Israel naga benta ya ke ban penlong hagapor bagi penlong ke jiduai bada kapor ke bagi penlong ke jimane yo belai hagipor ke bagi penengkam batla nyau ya ka bakan long gawai ne jing thok ke bakoi hagita ke sngi ba mensua bat hadu ke ni por ke sngi ke bagi don menta hagan ne ka jirwai samu David gidon sibun jai ki jai jirwai kebamanga mapiru ngiju penengkam ni sungguh tenat ban penengkam mereka kidon kijing ruai ke bagi don hangne ke gidai kijing ruai ke biaro bat kijing mana yang bulai bat kidon ro kijing ruai ke bat tho hangne ke dai kijing ruai bandio ke jingera lane bandio ke jingera na bulai bat haju ke por bandio ke jing penim nang ta kidon pada kijing ruai ke balong kum kijing ruai na betapan panmap ya na bulai ya ke jengkam ke jongi hakapor bangi lepo idon ro pada de ke jingduai aimo namar ba uble ulo kerkhu yangi lese na galiang jong kapalang hang ni apni yo akum ke ni ke wai na ke jingkerkhu kade namar kata ka jingduai ke bangi ham ban yo ke jingduai ban sngowo yo uble pen me yo ban yo ke ne ke wai kamar ke badan kam kamar ke barem aga bangi kum gibreu lese mangi ki baduk ngimla ban thit ya ka namar ba karem namar ka jing khen jung ki da ka kilo da ki mo ka jing khen da ki kilo kam nei re ba shon tat ka jing he ka de ka mar ka barem te ya ka ta ki ski ba man shwar ka long kum ta ki dong ki jing wai chi ai ngo namar ki jing ker kho ka ba blai ha bo ker kho ka jing im jing ki ba man la ka sni nalor jong ka ta pa te ka dong pa te ka jing wai ki ba ladangin pule ka ne ka banta
haka sam yung David ka donro ka jingkerpat yaw blay buun pensitom ikinung sun kadan kom kataru ka jingkerpat ka jingduai nagtaban pensitom ya kinung sun kini ka jingduai kilong ki dia dai kum ju ka jing im jing simet ka ju ka por ka dairu nagbanta ka judgment riu bat kato kan le ke penpau ka jisngeu ka syapo do jong briu ka bangil ha penpau sabar kat kum ka jisngeu ka jongi ya kini ke sam ni ong ke sam David laju penkam le ka ru dau jisu ke por wan chang ne ka perfect penkam don ro ke nong tho ka ne ka testament ka bathamai ki soru ya ki kenten na ka kitab sam ka bala bu ka la tansat ka ha ka ne ka testament ka bathamai namar kata la nyau kor ka nado kita ke siman jiwa hado ke ne ke siman ta kadai ka kitab sam kadai ka kitab ka bangis ko tenat ban pule ya ka ngis ko tenat ban pule ka nama teng teng kai dai ba ka jing im ka jia kendu jingi ka baman lakas ni ha ka ne ka khat ka bangi ya pule manta ka boong pa bi uong hala ka donot amna no play kadai ka jingruai ka bla tho dau David ubadeu no ruai uba khleta ha kita ke sngi ba mansua kadang pule sipang ka ne jingruai mansua teng teng ke no ruai ko yar kidon ki hajar ni sene de teng teng ar pol ne lai po kata ka kunun ruai ji don tang kata ndri ka por ka ba mansua ka kunun ruai ka ba he tam ka don de ki hajar ki no ruai jong ki kidon te udeu no ruai no ramba no ruai la khot dia David namar ta dei mo u bakren u bathawe ke ne ka jurwai ka ba kedeu ka ba kren sepang ka jinglong ba man jong ke breu kap hadu ba ki ne ki breu ha kita ki sngi ba miswa ki om don blay don nu blay ki ong halajong ka donut ka jong ki namar kata la nyau ke ne ki breu ba ki ne ki breu ki long kita ki balapot ki ba blay u se ke u jili ke namar ba mdon syu kata kabana prengjong ki le ya ka ba banon penslam magi jide pekan nega jislok ka balangkot ki para bangai ki be ki bena po chang nega jaga ngikwa ai ka bantip ha bo ong breu bo be u ong ala ka donot u e kan no breu bo be ha to de tu breu bom nang ban pule kot pule sla bo ong ki ne ki kenten ha to ude breu ubangila banong bungtu bom junang ban phongjang phongnep ubaya chasuro ubathia kat chabalap hato ganong kum uto breu kam dei kum ta dei uto breu babe bom nang man plekot ubom nang ban tho dei uto breu ubathia surak ubom tip ban phong ka jang ganap baple udon ka jinduna ka jabing kam dei uto breu Henry hane kene kakten ma jong play ke tho yangi bau tau ba pe thang ne kamot yong to breu bodon ke jun laga jabing ne bokul mar ka jabing kamot yong to bom don ke jing pule ko mangalong bom tip yong au pi Henry kane ka khot ka tho yangi ba breu ubakren ne ka banta ula ban lo breu badabu babiang breu baruspa lane breu bodon ka jing nang ka jing start bodon ki kerdan ki dikri ki behe bha Henry ki jingle jungu ki long persha ya kamon ka jong play ule ka basniu hala ka donot jupone ka basniu namar kata ba kumu ne ubreu la ong ude ubreu ubi ubu jupone ka basniu ubom junang man perkhade ka babha ki jing sneu ki judon ba tang hapo ka donot ka man sim ka jong baru juong bor balai unot balai ke basniu kadau kanau kalong kanumar umtip ba udon ubelai ubayo iu